ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Kahnyo Trap Integrated Territorial Organization Hakak Khandai Trip Unai Wing Arajar Posau Kelalet banyak kendo ika Giant Sketri Jakarta District Council Affair ke Sarkar Jilla Kakong IT Nolan El Maulong Ban Panjing Binjai Halaki Rural Local Bodies Kumala Kedo Haka Jingmang Pisang Kebar Penyo Klor Tingka Daga Ministry of Panchayati Raj ke Sarkar Pedeng Haka Jinga Kerem Kilat Patai Kubor Presiden Joke Hito Badan Bok Dekhar Lihat Ho Bekerjaan Sekretari Jakarta District Council Affair Kela Pentep Bekani Keteran Kedatangan Nodal Agency Pedang Yaga Pisah Kebawan Nega Sarkar Pedeng Ban Mang Shekil Lightly Ke Autonomous District Council Juga Khasi Hills Ke Giant Hills Baka Garo Hills Halor Ban Pan Jing Pensyai Yakani ke Gran Jongka Rural Local Bodies Kumba Pilai Ihi Dan Ba Kilat Patai Kubor Baka Sarkar Pedeng Kala ai kanika 15 habaya day kanika 15 Finance Commission grant yaki local bodies kabapau hi arspa andriu klor ya ke Kerala kaba ki khatsau kutali ki district panchayat hispa sanpuar blok panchayat bat khandai spa saupuwei ki gram panchayat sapok ka jilla jung ke Kerala habaya day bat ke jilla jung ke jilla jung ka jungi kata ka Meghalaya lakmang kumba Arpenyo Klor. Ya kan ni Arpenyo Klor dan ia perkat bah. Kan ni rural local bodies kalau eligible mah. Kum syatei sapok Kerala kadon ya ka district panchayat. Kabomut sangi kaya rengkat dor bat kini kaya rengkat bat ki elaka. Kan ni kispa sanpuar blok panchayat ka biar rengkat bat ka dor barai bat ka dor barhimar. Kani ka khandai spa sapuwe gram panchayat pat ka berengkat bat kini ki dorbar snong repok ke jela ko sini te halor kani nomor ba kawan ba hangtai hapo desa council ya kani ka rural local bodies gran hadu menta panchai mano badai hok banyo bat kumno la implement halor kata ngiwan ni kendu badai joint secretary ban panjing sai halor kani ka gran jongka disi Halor kanika Grand Rural Local Bodies. Ta habangi krani kendo bati ngilakan saya ta madam. Pensaya ngi mano kita ki Rural Local Bodies namar bakat kum ke jingtip jungi kita ki dorbar raj, ki dorbar ilaka bat kita ki dorbar sno. Tanda kalian ko jok iyong ba kile bikat kum ketu ka portal ka ki ka le dengan ka portal ban pediang ka ba nongkum kanerega ki maki ki long tangkum kita ki nodal officer te ye kan ni ka grand ru la memang nang ketu ka Ministry of Panchayati Raj te yela keren ta ka basai te ina kalian sugi imla ban panchayatan ti ong ba in khot ban ye keren ye kan ni bat indala yo jing sai te insa panjung panchai bali na kalian jong ko seng pengi haban wan bat ban panchai namar ba ngindal apule ba hakat kum ketu ka plus life san life indrio life nyo ba ong ba kimsha re yakin kriti dustor ka ba pengkai ba ka ba pengkai ru ya kalong hok mang brio man brio kat kum ketu ka ek jongka hima bat jongka ilaka te habangi I kat kum tu ko ek ba maki kenumla ban keli lani ban perthau ya ka dus konsil tingiwan sakmat ke ban keli hakane ka gran yang kena ke rural local bodies balai bangi wan ban keliru bangi tiang yo kami biang sesisien kumbala jia teng house nam arajar khatra kami kawai ka seng san pertai na pop dis council ka ba misuse ka panne ki kami no mitu dan rehat ko por nilai isai ba kumno ka gran ki pun kata ka skim ka jong ki pajba ka be ban hok yo hok kami ta halor kani lada kemla ban pensyai tingi ngim ban se ngi haban thor saka ministry pasu governor kumju lada kami sai lada kamdei sisa ya ka dorbar raj ya ka dorbar snong bagi dorbar laka ta bahaban stop sha lada namar ya kan ya klam ong klemang na banta kata ka scheme ya ki MDC namar ngi tip sai lada ki ong ka MDC scheme namar kala long ka politics lada ka ong ka kata ka politics ku ni MDC kun ai tangai ki ai tangai unum ai bentare ya barok
Henry tada ngia pek dat katum kata ka kadai hok kata ka rural local bodies kadai di ban yo ya kita ki nong penyak snong bat kide ban sam maki hi ban pek maki hi ban ajimut ude maki dan ka liang ka jongi ngila ai ka kopi sha governor chu chief minister so minister jong ka district council affairs ki rang ba snong no ki sor kapsor president secretary bat ki advisor jong ki president secretary jong ka assistant ki bamdan sanat no bat nyibu ni dan ruka kaba pela ni so pela ba balai menakani dang ai kata ka office ya kita ki CM jong ka FKS hot ni stunat ba ki yo namar ba ki dei ki try yang ki dan hok no dan rei mas dep yo ya ka office menta pat kami kan ka kata ka grand jong ka rural la menjur no ya kan ka grand jong ka rural local bodies kaba bu kadak jengkeli yang ya lakat terus nem kam release dan rei menta dang show release hadian ba yo ya ka office takumut kadan ka kita tak jengkeli ba shona ha ka nam ni takada ni kwa dengan panjang sai ba ka hok hi jong ka dorbar raj dorbar snong ba ka dorbar himahi ki dei maki ki trai ki dei hok maki ban yo nakal yang ka jongi ginjai bu dian hadu ba ngin dia sai ya kan ni ka la de ka dei ka MDC scheme ngim pensanger nginum tho hirup si ministry henry hang tho kla tho bi ka grant for rural local bodies wat dei medam mentan nga habang keling pitip ke kita ki rural local bodies ni yong ba ka dei ka dorbar raj ka dorbar snong ba ka dorbar ilaka tahaba kumta te ki ya sai te menta ban ong pat ya ka si ya ka scheme pat ka badai hok jom ke kisnong gi thau gini tai ban pendon kam pat ka MDC scheme ban ya sam kam ki tambahan ka ba ka dei jong pat ba ai dei ban yo jong pat ba hak ka dei pat ka MDC scheme ni kan ya MDC scheme kam dan Kumno kawan mi ni Discord. em ka khlami ra ka kisuang be ya ka rural local bodies te imat hang ni daka no ngin habai api ya ta ka jubab na po DCA bat na discouncil ling ba ka DCA kumno kin jubab ra ka ni kanang hang ta ya bamenta ni dum kampat sai ba kumno ki pha stai namar nang ni kisuang be ki shu le ling ba ka internet dana ka ta ka e-portal pada ki kimpat sai ba mano kita ki balong sisa kita ki rural local bodies bas kuwi rukumbang ang ipi balay bang ni haban wan ban keren namangi namar ba kat kum ketuka kelas live san live real live new kini ki dorbar snong lan di siang kinum la raban ya pen ibor bat kan Discord Tingla. la da pipek ya community nganganum ong ban kan dei ka direct funding la ban jin ka dei sya kata ka ru ka direct funding ta kan ya di ki dorbar snong le kan ya di ka abaki dan lada mentane ngi pedang ya kan ka rural local bodies ngran hadu menta hangno ki regional council ni dan da pipek ya kum ka mairang menta kala jo la ka jong ka district no muspun inuksa ta hangno ki regional council ni hang tu le ke bala dei hok ban yo ta menta henry ya ka rural local bodies kala pendi ba ka gran kawan ta lada da kumni ba lada ngim ya sai ne ta kumut ka don ka jingma gan ba ka panchayat tira kala banwan aba pila pedang ya ka bisa in one hand ka don ka section dot ni de ban ya ba ni de pendek hai kan la dang issue ya kamen betang ka ba ai ka sentral yo ka dei pat ka bi la ni ka trap ka besar kai ba ya ka bende ya kan ka artinyo la kror la mang ya ka khasi jantia pat gar